Paidbah nongbam doh masi ha ka jylla, khamtam eh ha nongbah Shillong, ki la sakhi ïa ka jingkiew dor biang ka doh masi na ka dor kaba don baroh shi katta. Katkum ka jingïathuh da ki nongdie doh, ka doh kaba sop shyieng ka la kiew mynta sha ka 450 shi kilo na ka 400 tyngka mynshuwa. Katba ka doh met pat ka la kiew sha 600 tyngka na ka dor kaba 500 tyngka shi kilo kaba don mynshuwa. Ka liang President ka Khasi Jaintia Butchers Association, Bah Jiwalapi, kumjuh u Bah B Kharbuli, ki la ong ruh ba bun ki dukan doh masi mynta hi ruh ki la hap ban khang khyrdep noh, namar ka doh masi ka la kiew sha ba palat pud na ka jingjur palat ka jingkhaïi be-aiñ ïa ki masi sha Bangladesh. Ka jingkiew ka doh masi te kawei long hi ba ap, kawei ka dei ba ap da bar. Kawei ka ïoh masi te ka la shah khang, ka shah khang na pdeng Delhi, ki pynïap ka thar ki masi te. Ni ka poi de. Mesti kawei ka doh masi dang thli shuh ne. Dap tut hoi ka doh. Hoi kawei dukan ka don ka san masi, kawei dukan san masi. Ni peit para rong di shuh ka. Kani shi sngi ka masi dang ba 30 40 phi ïoh doh ne ïoh. Shi sngi. 30 40. Mynta de san phi tylli sa shi sngi. Shai poi ba long kawei ba la khang ïa ka ïoh masi. Kawei ruh ba ngi ap na bar. Namar nani na jong ngi ïoh te bang ngi masi da call center. Shi ba ngi ap na bar da kat ba ka poi na bar sa kawei sa ka lynti ruh sa ka bai pulit. Ngi ka ïoh mynta ruh ngi shu ïa ki ka lynti ki dukan ki don. Ngi ïoh doh. La bun ba khang ïa ba kli. Bun bym ïoh masi da. Na ka daw ngi dong ngi da thied, da thied masi ngi hap da ka dor. Ngi khang ngi shong ngi bam la ïa. Ïa ri tabat. Ko dong tang ngi die 450 shi kilo da met sna. Dong sna 450. Ki kwal dong ngi die 600. Ka long kumne. Nga ïa lade uba nga ju doh san ruh tylli. Te ha uwei ruh ka lah ban long kumta mo. Te nga don ki dukan kiba saw san tylli ne kiba ar tylli ki don na la ki malik i long ha sa ka dur. Te kaei kaba phi i mynta ba ka la duna. Ka long ma nga ba ju ot ïa kata ka saw san tylli mynta ngam ban se ha ka dor kaba rem nga hap ban ot tang wei. Te kitu ki lai ki saw tylli ki dukan ngi hap ban khang noh. Kumno ngin nud ban ïalehkai ba kata ka dor kaba la rem haduh katta katta. Kata ka daw ki na ïa ha ki dukan doh masi, khamtam hapoh Ïewduh ne, phin ym ïohi shuh. Sa tang khyndiat ba. Sa tang san ruh tylli ki dukan ba sa doh, na ki 35, 40 tylli ki ba sa. Mynta tang san ruh tylli. Ka daw ba ka long kata. Nga lada nga donkam san tylli, mynta ngan ym nud shuh ban ngan ot san tylli. Nga hap ban ot tang uwei. Namar ba ka dor ka rem palat. Ba thied ngim ïoh.